Kasengsan pertai riulum joko jela ka United Democratic Party UDP hakala asu ble joko tayo kala Pynbna bahkan penyang da John Leslie Sangma na South Tura constituency bat ia ka Dr. Pynbna Sangma na North Tura constituency hak election MLA arajar arpulai. U General Secretary joko UDP u Dr. Jemino Mautho u la Pynbna ba u John Leslie Sangma u belong MLA Barim iakhun na South Tura constituency kat ba ka Dr. Pynbna Sangma na North Tura constituency na kaseng UDP hak election MLA arajar arpulai. U President ka UDP u ba met ba lengdo rengkat ke jingidan lang working president u ba TW Khan u MLA ka UDP u ba Kermen Shela bat kiwe kila penkup buram ye kini ki armut ki kyrtong ki iakhun ya ke election na rilom garu. U ba met ba uloong bahakawat kebenengkong kay UDP kala Pynbna ka kyrteng jongki lai pu arngut ki kyrtong ki iakhun election bat menta hawa kelum lang baro ki kyrtong ki aireng na ka UDP kilong lai pu saungut. Uloong ba shen kaseng kan sa Pynbna say ka kyrteng jongki sangut ki MLA ki banwan ban so no ba ka UDP iakhun ya ka election ka banwan. Uloong ba ka UDP kan omyete alok bat kinu ki seng sign perthai ha ka iakhun ya ka election MLA bat ukmilenti ba ki pat ba kin penjob ya ki kyrtong ka UDP ban yo elam ya sarkar. Uba met ba la pentikna ba ka UDP kan shimkhia ya ka ha ka be dei ba ka sha thombor jong ki pat kristan lada kawan ha ka bor hau ar hajar ar pulai. Bat lada ka UDP ka yo e ka bor sensar ban ya lam ka jela kan shimkhia ya baro ki so khia jok pat ba. Hak bedai bat ka nongrim ka bakaseng UDP ka yang halor ka Uniform Civil Code lani ka UCC na kaliang uba met ba ruong ba ya ka ni kamat dang don kam bani tai binya swa bat usngo ba kamlong ka bayha banya chakman.